si benta ban pelum pelang ya ki kun samla bat kumjuru ya ki pai ba jong kathan henne ka sngi na kaliang ka marman area youth upliftment kala sim da ka senjam ka bakarpang da ka pelong sundan da ka youth festival ka baderu ka sin ka bandreu jong ka mayu ban pelong kum kane ka program hakane ka sngi la sakhi ya ka jingi sim benta da ka uba meral bon sim MLA ka nongpo konstituensi uba la sim ya ka benta kum ukung sang hakajing ya don bentalang ru da kinong elam joko mayu ki bakuntup ya uba komin terang uba de presiden ka mayu uba keson klein uba de publicity secretary Hilarius Timung ba OC terang advisor ka amka uba Deren klein uba de nongseng joko mayu kinong elam joko Karbi Student Association na Shillong bat Karbi Anglong lembat kiwe kirang ba kumjuru ya kirang ba snong joki snong ba marjan joko marman hakane ka program la pensngo bat IT ru ya ka dorkas halor ka jingdon kam jong ka snong ban yo ya ka higher secondary school hakathan ban plino ya ka PhD jong ka marman bat ru ban penbyang ya kilat jingdon kam jong ka ne ka jaka sumar nangta ban penyo ru ya ki surok ban pensuk ya ka let kawan jong ki pai ba bat khaddu nakamenta ban penyo kam penyo jam ya ki kun samla jong ka te kathan nakaliang kinong yalam jong ka mayu kila penpau balaseng ya ka mayu haus nem arjar khan ar da ka babu ru ya ka thong ka bahakmat ban chakri opai ba khamtam ban kentiu ya ka roi ka par ka pule ka puthi ka koj ka khia bat ban pe ya ka bah ka miat jong ki samla bat ki pai ba ka than nakaliang uba meral bonds im kum u kongsan habakran ne ka sngi ula penpau ya ka jingkemen ka bakrau ban yo ya kum ka ne ka lat ban ya don bentalang bat ki kun samla harangkat ki pai ba nong song snong jong ka than marman ula airu ya ka jingero ka bakrau sakinong elam jong ka mayu kibala la sisa ban ai ka jing sakri ka bajanai saki pai ba ka than khamtam bakum kane ka program kan la sisa ban pelum pelang ya ki kun samla bat ki pai ba ka snong da ka ba benrap ru ba ka snong kan kiu habaro kiliang la da ki pai ba kilong ki bayateli bat ki bai stu jingmut berengkat ba ka bor snong kumjuru bat kinong elam jong ka mayu ula ai kublei kerpang ru ya ki pai ba ka than marman kibala ai ka jing kersan ka barat ba ya u tat hadu ba unda job sundon kum u MLA hakaba ula kularu ba untre stom ban wanra ya kilat penroi hakane ka than ban kentiuru ya ka jingnang jing start ban penbyang ya kilat jing sumar badru ya kilat yo kam yo jam nakabenta joki kun samla halor ka dor khas kabala pensngo hne ka sngi nakaliang une nong mikman ula kular ban pen urlong ya ki badru ban budin ya kitu ki badang sa ateng ula pen pauru baka thong jong u hi kum unong mikmat kalong ban kentiu ya ka pule ka puthi dak bawa wanra ya ka Ribhoi Government College nangta ka degree college ha umden bat kerpang eru ban kentiu ya kilat jing sumar ha ka konstituensi hi barok kawei ki bewan hang ni ki kentin pedang subha ki jong phi ki khmat ki bapu samrkhi ki jong phi ki smiling face ki jong phi adu bangi koi ka ni jaka kolong ke ka bas ngau tenan bangin ya don benta bat phi ya ka ni ka smi ban ya kemenlang agane ka 6 youth festival Jongkamayu agane ke SNM Hajar Katra culture and unique identity that is the very special identity in which the Karbi people have, and at the same time I do hope that we will live in peace and harmony with all people here, Khasi, non-Khasi, non-tribal, Karbi, Paro ibadan ni we all live in peace and harmony. Kejing syakri kejong phi na ka benta kani ka dong berkatan ka balong ka badon kam hadu kata-kata very important role we are going to play dinamar kata agini ki nriu tuli ki snam ki balale nadu snam Hajar khat ar baphi kelas sedang bantre ki activities ki babun nadang inpe nya ka program jong phi nang ni ilai kidon ki folk dance kidon ki singing kidon ki modern dance but giwi ki program sibit lagi ngathai gindan ki porlok nong tem ki buan Karbi kedon ki jinge syak kemen dong ini kemen da ki jinge sultanat da ki jinge i chiying chisem with live with peace and harmony da ki jinge i bat da ki jinge snauret ki kun samla hidei ban long kita ki messenger kita ki nong ra kubor kaneka youth festival ke jongpi ka jing kendu jongpi ki samla hang ni hamarman agane ka snem kadlong ka message na ka benta ki babun kayo bandan benta bat phi ha ki snem ke ba mensuaru Macam senam long kuliah, orang berkelama.
long kuliah menaksinem galong hangni pengikwa apa kene ke program kandang spread na kawai ke jaka sa kawai ke jaka bat pengikwa banalor kani ka moto ka pindon ru ka team ke jongpi aman laksinem ka pinlong ka annual festival ka jongpi pindon ka specific team ka ba kisamla ki delegates ki bawan lagi sinong paper hane baro bawan mentaru kilik pai nang ni with the message bagatu ka team kilayo ya kijing hikai kumno makin la ban pen hai la de man ha kani dang kumbasi te yo ye dang yo ban yakran badu health minister dang yakran hapo assembly us pangani bat kajing pentip nagaliang jong ka department along hiba baro ki civil work ki bagi pendep kilala ban pendep mentah ka basa kalau stang bikin yo ya ke sanction di keman power kemudian ginong 3 namar kata kani ngakan yai budin kumki rangba ki benan ni baro ki benan ni andu rangba snong ki sekretari snong ki riu rangba nagaraj baro ki benan ni ru lem bagi pai ba baro ki benan ngin ya budin rangka marga kot ke khia kalau ngobongsan adu kata-kata aga bangin ngam arjin ban ong ba apo jongan ni kesnem ngin ile kat bala ban inaugurin no ya kan ke hospital nang bakan long ke jing suk na kemta jing pi pai ba kani ke surok ke bala slem ba kan nongpo umden sonopur NUS road ka ba nriu po kilometer ke jing jengai jo kani ka bangiyo na ka liang jo ke NEC aga snem hat kendai spa kendai po nyau bat ka surok tabangi I kala jot ha kadi ke jisha ngin yele kat bala kadang don ke jing perkhat nagaliang ke jonga manglayo penyakren bat u chief minister ru kumno begin la ban ora e katulien shikno nadu na nongpo adu umden kumala kren ye pi ba ka pule ka puthi kalong ka bakongsan nadu kata-kata kadi ka ba im hagi tit snam gi jonga ru kumnong mikmat agini gisngi ngelajuban na ka por supang jing don kam ya ka college ka ba namar kata ya ka ribhoy college ru u chief minister menin la de pan kren ka assurance aga bangin sayo ya ke community college ka balalong apar bat government college hanongpo ka ban pensuk bandru ngini tre rengka bat ginong elam jong gadong dekat han bangin don ke degree college anti umden gede gijing posniu jong mae ila keren ya kani na ka por manga kumnong mikmat ban pensuk ya bi kilong kemi kilong pa ki badan hakane gadong bat han bagi kun kisiu jong pi kin pas ke degree na umden om na nongpo lane na shilong hakane kasngi la sakhiru ya kajing simbenta ka bashir ham joki paiba khamtam e ki kun samla jong kathan ki balai simbenta hakijing yakob kum ka marathon ka bash 4 kilometer kajing yakob shat bat roi lembat kiwe ki program bala pelong da kamayu hakane ka youth fest jongka